Dah, kong Sherilin, kong nak bilang kau boleh? Kau boleh piru. Ni ba ngayok sengau gila ya keren ba showroom seneng mah. Ta kham tam na i try jong ka film i director i pa section simli moi la phone ini ang ba pir vidon lang ka ka film no Shillong Honeymoon ne pila kende hane ban yo ak ka film namar balong sengau tu ya bara la ya tips phang ka khubor mah. Senang meraja. Oh, kasunong meraja Masunong tere kasom. Ngila kende hi na pada flatip em bakan sa long audition la punyo tering. Oh, kumtas eh. Kapor kan dubdai na du prabaji hadu kadoi baji. Pra do khatwei. Prabaji mesta adu kadoi baji mesta. Em bi pakla tharai. Pra do khatwei kum no ki ya khithia. Em nama balai ki penlong khanang prabaji namar ba ha kapor shooting bun sin ni Shillong shooting gumton baji nyo baji te ki bu khanang prabaji ki pet ken ni ki pai ba ai ki ki bawan audition ma ki la na kim la na banwan hak audition por prabaji la de ki la banwan hak por prabaji te kemat kam ken ni ki la de ki wan ban shoot kan ka film wala ka de sau baji step ne san baji step ne ki habbe kan ka por ka kata he. Oh, kata ke di babiang mah namar ba ke disiplin ke don kam mah de ke por ke don kam yangi mah teng ba kumbapi mga gilaju ak ke film teng sau baje ngidang sya khot no ban call time mah ban wan sakata ga jaka ban shooting kanang ban yo ya kata teng kan ga sunrise ki ong mah ha wan dang step ke shooting namar teng ngim tiep mah badai hap shoot men miet na men sngi na ka syong ha ka ai ga script mah wan takadau ga kajing penmelian mah ban gila na ban ki step na gila na ban bat ya kata ka por mah kumba kata ka biang na marba disiplin mah kedon kam ha film industry ada kila shisha banwan ha por prabaji te kam kini ki bikin wan ada de kan ko ka poru kadom te beli kim penlong ru si sajan na marba ki bu khanang tangi ki beri ki balat Ki beri ki balaj banwan ha kan audition ti kemudian laj bet kan ada ibu si sajan ti ki dan ki balala ki baterai hang nono rumah ki yo banwan kan rela dang ibu kanang ha ka sngi bigdis mo ya kinu kini ki balaj kemudian yo bet banwan kan oh mot ke biang ke ko shooting ru ngi shoot bet de tang ka si sajan ngi shoot bet kan bro stayo lah katakan em gi sajong gino ba ha pi don kata kajing terang kajing kwa kajong pi mot kalat ka don makin kadai hadong ka jingla adjust kajong pi men ka time management takagin matla pi kwa hi pilai ban ang namar pi don kajing mot na do mesin ban kwa kata ka syong happy hanga hakiwe ke ban pelaj kata kapor namar kapor kumbangi ong ani kajing belai kata kapor ko sibun mah ini teng bat ngi lot kai tang hik ki paj real ki ayu ngi ong ngim don por mah den rak khot one tray ne ban ong ai kam hindai ki long ba ba de ki bong ngim lai hindai jing sha ngi lai ba kapor ka song hangi kumno ngi ban manage ma ya kata kapor te ke ba gane ka film ngani ka mah kala ai sha ya kata ban kan mau ki breo mod kapor kebetulan kam mah ka ang kapor kadai ka pisa mah tanya semua ni oh sa ka we ro ba yo la se ki ba pe ye ne ka interview mah yo la se kim ka mau bai kata tarik la ne ki artist ki bedon kam ha ka film Shillong Honeymoon ka tarik ba kan no pi ang ka audition kadai apa nyu tereng katakan de la Simon dia ki artist ki ba wan ha kan audition ki long na du ki khlong ki khna ki rang ba te pila banwan dot ma kat ka ba pi sajet ma pi ang tu ki role yu pi kwa te bat ka kham satana show ka long kinu ki bla ak ka chwas imli film production ki artist ki bla ak ka chwas imli film production kim dan kam show ban le audition dan baki hab banwan ban submit iki keteng jongki bede kim dan kam ban audition le tangi ki badang thamai ki bam paju ak film bede pila banwan ban le audition kan mod ki bala akswai kini ke shwa simli production mod ki habwan long kamba ai present ban pendap ya kata form ma kedon kami kata namar ba ma kemudian kita masuk ang bala dai chwa simli kim wan shoot di banwan ke buram keliang kedon kam kum ka jingpha na ki ada pidang kwa ban ak film ma lam wan kum ban renew hai kena kedon kami ban ring kum wangi renew siapa DC office ke aka ma ya expire okay kacua semli ka pelaj audition du na bantai kita ki makeup artist tila ada na pi menu ki ba
so tanat mo ban le makeup te kan ni ka dikalat ka kabuk sia di pi pinwan ban le audition ha ka penyo terek ka production jang ka chwa simli film production kata ka ban long ha khasi National Darbar Hall Mawkhar. Oh, tama. Ani ki make up artist have done audition. Minta. Ani mod agane ka film kala compare ha ma. Mod ko mangau senrang aktor ngadon kam ma ndai bon ki film ngam ju yo ta ban make up. Kade. Tang ba pi actress ba siyo make up. Mangi vat ki aktor em bon sin ngim ju yo ban make up. Ang ki ong bai senrang ngim don kam. Don kam ba tang actress ani equal habdon ma kamba ki ang ba mentagi keren bahasa ngata equality ma phir hab yo make up nga hab yo make up de to mo phi de ki makeup artist kan ni ka la de phi pinwan ban shakani ko audition ta hagene ka audition jong Shillong honeymoon ma ko film ta manong banwan ni ban le bishar ma yaki ban judge ban bishara kan ite de ki artist jong kan hi ka Shillong honeymoon ita de mga iba amuneng yai di sumel mapiru am ngar Michael Pengrup oh tama ani biang ngi belaju acting ngi film namar bakia kia yuma kumjuru iji sendram oh tukang gang tukang yuma don kam namar ba prakang ya kini bakwa nak gang nama de habjet kang gang ingin bakwa actress bakwa aktor Pejwat kelet banwan kata kesngi ya video berbor teng piju kwa ban ak film Henry banwan bat sekman pilek rain banwan audition teng don kata kecing sngeu mde belek rain ro kumbang akten pareng ni sai don kata ka attitude dan ne kata ka ego problem what ju sngeu kum kata hapa pi don jingmon sngeu hawan sekman ban pen i la ga jong lesam ngan ya thu yipi nga hadu mentaro ngala ak bon tli ki film Henry lada khot audition giwe pat ki production ki bomju ap mga ngalai audition ngabun bon ki film ngalai audition hadu mentaro Henry ngi de ban wan skman habangi don kata ke jingmon ngi de ban pen i shisha ya kata kasap mau beli la akar pang ngi mah ti kembang la pelat ya katuka audition mo ti buan na pleng jong pi ki balai comments ki balai phone shi buan hamla don ki bangi khamla shi ber respond ru ti ada pi ko bentip company apila ban wan hak apnyo trek namar kan ke film ka dei ru ka story shapang jong usun number ka sunam bar uraja ani bakala namar bon sen gi victim mo gi bade ki kenthei ta takdaw i Sherilin ila pun kelai ka sonom so usonom Henry ka sonom bad uraja ki bong kata ba ki lej honeymoon thang ne ki ai Shillong honeymoon ta la dai ban ai sora honeymoon ka dai chu namar ka sora ro bon sen ki la tip kum Shillong ma namar ka ka baja ka dai be sora mo hai te ngiru ila excited ha banyo ban ak ikanik film te piru tharai fila excited hi banyo i no ikanik film ma yang badu te em ngas ngau tieng ngi pingal pi kedur jong la ini kata kedur sonom dan lele ru em hab don ni ka plan la jong kam te okay dan no ki game ta jog apat ya kata tem dei ba ong baya kren kai ba ayu dei kata ka dei ka film dama ha baya snahi dei ba ong balong ba ya kata ka jingjia ha dei bas ngeu si dei ngin le kum no te balong ma ha badan ka story ta happen i ba ki film dei masuk ba ka dei ru hajela jangi ha pai kumbangi la tip ya kata ka story ka dei ba ki naw bar ma ki wan shne ban lai honeymoon nang ta bat ngi ak ba ya ka film man dei hang ne ha po Meghalaya nang ta ba kum ni nga film pat ka don em gijing ya keren ba ong ba hable shoot shabar state jang Meghalaya hoi hadu mental ngi lai keren hi ba ka production bangin ni shoot shabar de pade ngim patip sha kanu ka jaka de tat dalam mi ngan film tharai fan satip ha e ka jaka kan sadan hi ki music video e ki bangisa shoot shabar kene ka long kum ko weru tharai ba long ka kamba saliu ya ka Meghalaya police ma kala la ban sol ya kene ka case tang ka no sngi hi ka weru tharai kene ka film kede kamba tribute ma ya kene ke Meghalaya police tharai ma ni haba dei ban ajing ro ni dei ban ajing ro ba dei ban keno ni ban keno kam dei tang ban keno ba en rengi langi yo ipat mat perthai menta le iem
Leng bang ile yok palat ban pe ji komen ba per kadon ba tang ka jing kena em kadon kam hi yang ni ban ya tre lang ban ya sngew tho lang ni dei ban pe lang nang what you pe tang ga heading na mar kin diu shat tho ma tang ga heading slong tam ta dei ban phim ju pe ba ji video len ne ya kita ki ba tho kom no ki tho ki pe be tang heading ani ki jing ya bon kita komen ki ba per takam le kata kena ke interview ko long kum ko wer ke jing interact bat phi ban ya pen sngew tho lang kena ke de ka social work ma ni ke de ke wai kum ka awareness lang ban ya ai lang ban ya don kata kum sien ya teli ke de ban ya rap keliang ke de ban ya ai man sien keliang kata ke nge don kam ban ya e keliang kata ke nge ba don kam ha ke ne ke jing im namar ba boleh lo pha ngi ma long ban jing kemen ni ban ong ban suya tan patulun be kan therum ta la phong patulun te watan yo pi pakla boleh Ti menta pada ngi lapoi no syaka pekut jong kan ka jing kan jong beribadu ti in second ya pi ha ka punya tere kata ka sining kong nadu ka por prabaje mestap hadu ka kharoi baje mestap ku boleh shibun penwa bu reminder kata pi yo sngew ban wan audition kenang ba nemar ngidon lah kejong kesap ban ta kenang ban yo ikan duat pi nangin ban yo ya itu lang iwe ku boleh sibun ya pi